Menteri Rangba ka jela Ma Sniawbhalang Dhar ringkat ka jingsen ran menteri katanat ka koi ka kya ka sorkar jela ma wailat miki shla ha ka khat artrik no pra kila pelong ka jingjurip ya ka Aitnar ka badai ka jaka penkut ya ka bedeng klam jong ka sendrat Ialong. Ha ka ni ka jinglet jurim Ma Sniawbhalang Dhar ulaya kren sani bha bat kidongelam shnong kumju kidongelam bat khot nong ket kam jong ka sendrat Ialong. Halor kumno ban pynbha pynmiat ya ka te ka Aitnar kenang ba ka jinglet kemen bedeng klam ki khon ka sendrat Ialong kan long ka bapho bapheng. Ha ka ni ka jingjurim Ma Sniawbhalang Dhar ula pentip ba ya ka jing pynbha pynmiat ya ka Aitnar Ialong un pynlut pensep Nalade omna ka no ka skim sorkar. Chani di pembaik yang ngau lokal melihi begini juga ya long yo senang ni kan ni ana. Karena ini kamu senang dan mana dek tuju mau man ko, no? Ba kong der chim edition ni senang ya senang pun betul step. Dan ba project ngau ya rap nado om tuan skim sorkar mi yo karena ni project. Everything is born by me.